Lat jong kejala UCH Vijaya Shankar ni kesengi walaupun kubram ya kinongela kai jaka All Meghalaya Kickboxing Association namar kejingyo jingjob jongki ha ka Asian Pacific Open Kickboxing Championship arjar arpun riu kabalalong ha Bali Indonesia ha ka arpusau tarik hadu arpu pratarik rempang arjar arpun riu nakaleng presiden ka amka uba Samuel Hasha ulaong baki lelej bani kendu ya ulat Haswa bakin mi benlej sa Indonesia ulai turu bak jingkit bok kirwiang bak jing ai jingkersan ulan kaba ai mensuem mi kinong ilak kai bakin lek kai bha mat yo ya kani ke jingjob so kuman ai ngo nengkong ai ulai trai kamrat bala ri lasmas karingi bala katu do ini de ngi so kuman hadu kata-kata bai excellency jongi governor bai jongi I lakhot yangi ban pedeng burom hangne hapo Apo Raj Bhavan mentagasmi di ngisuk men hadu kata-kata shwa bangin lek chati chapo Indonesia ro haka shwa ya ka arpulai tarik ne ubnai baladap ubnai Februari di ngila lek bani kendu yi bat ila kerku berdo ingi iwi piwe bat tame ikligi players ki jongi de haswa bain bangin lek ro I la kerku berdo bat ila support yangi dari lengba kajing support kajong I khna kajong I kelayok mensim bat ki layok men lekai bha ha kaneka Asian Pacific International Kickboxing Championship kabalalong ha kari Indonesia hapo Bali te ki khna jong I kila lekai bha bat ngilawan ra artli ka gold medals artli ka silver medals bat kawai ka bronze te Marsnuan nang tihi nakaleng jong ka office na po office jong governor ba ijungi di lakhot so bhayangi sa simpat ba bangin yo banya di Shalang hang ti ha office jong I bat ilap dang so bhayangi hadu kata-kata ila kemen ba kini ki khna jongi walada ki khna ki barit maknaru hendre ki lawan ra kaburom ka bakrau nagamenta kari India hi barokoi bat kham tame ka jing sarong ka bakrau nagamenta ka kane ka challa Meghalaya ka jungi kari bai ki jungi te nakaleng ka junga nga so komen ba mai imsham la nakaleng ka jung I ila so komen hadu kata-kata bat ila khot yangi mentagasngi ti ngilayo ban panpau yaki experience ki jungi kini ki khna jongi ro kila ai ki kantin experience ka jongki ya ka ka bakila fight namar ba ki la ya kendo ban kui pat kiri jong ka perthai namar ba hakane ka championship kila wan napo US napo Canada napo Australia napo New Zealand napo Russia ban kui kiri te ki la share ki experience ka jongki mentagasngi bat I governor ba I jungi te governor ila kemen bha bat ila kloiro ban yarap ingi ila kularo ban yarap nang nesha khamat bat ban ai mensim shushuro bat ki khna jongi ke la yoro ki certificate ngiro la yo ya ka certificate na I governor ba I jongi bat kini ki khna jongi ke la yoro ya ka kit kamot ka bag ban tap ki ter lekai ke la yoro ki gloves bat ki pads ka jing ai mensim ka jong I khnang ba kini ki khna jongi kenang lekai bha shushu bat kin wanra ro ya ka burom nakabenta ka kari India hi barokawai pat khot mano banong bat ku burom yangi andre hakto kasngi ni la ai ka press conference sangne bat ni la ku burom kitna te ni la yai hi barokawai ka shalong sa police bazar sa maulai sa lemkra ni la yai teleng nang baki pai ba jong ka ne ka jalla ka jongi kintip ba ni wanra ya ka burom nakabenta amdai tanganam ta ka ne ka jalla Meghalaya ka jongi andre ya kari India hi barokawai Detat hadu mentahi 4 tahun manoro kiban khot yangi ne kiban pedeng burom yangi ne kiban petkuk burom yangi hendrai ngi kerman scam bale se kin sa khot yangi jar ha kiwi pat kipor nang nai sakhamat namar ba wat menta kasngi ro nginam shong thai nginang yai keleng hi namar ba kidon ki khna jongi nang thi na po maubri na po na thai hoi rombong te menta kasngi ngin lai chathiro ban pen I ba kini ki khna nang thi kilawan ra ka burom na kamta jalla hi barokoi bat na kamta kari India te ngin lai dro chatai sa silang umro namar ine ide na chatai sa po na po dewsaw na po
mau laingut nanti ini ide napa mau laingut iba yo gold medals ane ka gold medals ka jong i te ngin lek chatero bat ngin penbena syaki pai ba jong ka jalla ba ka jalla jong i kala yo ya ka burom ka bakrau jak ba ki kena ki jong i kila job ha ka ne ka championship